Jhor Kapatisi TV. Ka undi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Kaladan kuwe ka kentai brio na nong ba shilong. Kabla ujor sigi pulit baka kasal trik mentau benai. Kala knyot yang wika link ke baai ke advertisement ha Instagram. Dak baong work from home lani trainer ye. Berhadi mela knyot ya ka link. Kala yo sa kuwe ke message bakan join ha Telegram ya ka bak lale shisha kumta. Hading gani, kaladan bon ngut ki brio ki bla chat ya ka. Ha ke Telegram bak la batha bakan pha pisa Hajar Tyngka. Batanga po shisngi kenyo arsha ke pisa bakapha. Bat kumni shikumni ke pisa bakapha klapoi hadu khane pusa Hajar Tyngka hende kam shimla yo AA bat hading ke sngot ho bakala Shet syukur. Kani kalongkat kum gujing tip bagi pulen lapelat hak website jongki. Pidan dukan marbam ndai compare la ka bared ka pidi harut surok ni ka bahe kum ki restaurant bat ki wei ni pishat roti shet cake bat ki wei na ka benta ka koi ka khya jong ki pat ba nong bam nong di pat ba phinyo ka jing shania naki pidan kam bandon de ka license ka papaka ka bala ithu da ka an kata ka Food Safety and Standards Act arjar henril link ba ka section lai phoi iwei kam de ka ba pinyo ek license pila ban apply ko online link ba ko website foscas.fssai.gov.in da ka pi hap pan upload ru ki kod kisla badan kam kat kum ka jajing kam jong pi pila ru banyak kendo ki designated officers lani food safety officers ki badan hak office terekam jong u lani ka district medical and health officer habro ki district ki badan ha Meghalaya lat no tang ha is khasi hers pila ban let bet chak office terekam jongki ka commissionerate of food safety ki badan halowa la chumya naka benta ka kot ka khya ki nong bam nong di lawan ra shapi daga commissionerate of food safety government of Meghalaya bat bala kershan daga food safety and standards authority of India.